Wap nom duai ya ula ni ka breu ka balahap haga ni ka pop na mar ka long ka jing ijli hakmat jang uplay. Bat ba uplay unom yo asngaw lada pi duai ya ula ni ka breu balale ya ka ka pop ka bayap. Aingo yo try gini gupor ya gajing penyo gajong blay sa chisi ni gini kalam gini kakabu ga bakraw bangan yo ban wan shifi gi kon gajong blay ki babang ban snap at ban page ban shot score ga ktien gajong utray sngongo i gajing penyo gajong blay ya gini kalat ka bakraw ya nga ban fi gi kon gajong blay bang ya yo sngo bat ngi ya yo sngo ya ka ktien gajong blay bat gajing ya yo sngo ya ka ktien gajong blay ka pan khai gajing nget ka scam Pengingin syakri yo try. Tu plain ker kuy fi gini ko par hang no pidon. I long kemi ke long kpa gi samla. Ken table charang ke ba bang ban sha skor ga ktien ga jung try. Ke ba fi bang ban pet ban ngap ye ga jing ye ga ktien ga jung try limba ga ni ga channel je ga GSM. Gi sngongo yo play ke bang ye shambar pin ka wai ga par shi ko ga par. Babon ba kilong kemi kilong kpa gi samla ke table charang ke baju phone ke baju wan ban ye kendo ban ngi se ke prayer counseling center ban be ke jiot ya tu ya ke e ba ki yo jingker khu jing ban toy ba kraul ding ba ga ke jing sakri ngis ngongo yo play ye ke jing pen yo jung play ye ke lat ke ke kubu ti ke ni ko por ba bantang don ban ye banta bat phi ki khon ge jung play ko wei ke banta de ge ktien ge jung utrai bar ba ngai skam ge ktien ge jung utrai kandalong ge jingker khu bar ge jing ban toy ge ba kraul na bar ngi kwa bangin tip lut iki ke badon haga ne ge ktien ge jung play haga ne ge ktien ge jung utrai Gede ke ktien ke jung trai gede ke ktien ke badon bor shisha bar ki badon shibon ki ek bangi dei bantip kom ki banget ki khon ke jung blei ha ka bangin shakri utrai gidon kam bantip ki baka ye ka baka bible ke hikai bagi thu yang abadi ki khon ke jung blei ngadon ban ai shafi ka we ka ktien na ka bible ka bakam sngo khor shisha bangin yo sngo ye ka bar ga kwa ba pin sha skor pin sam Pat sherlang shaki parlo ke jengpi shaki bahayeng ke jengpi bakin tip ya kan ke jing shisha knang bangin om shim kabu ya ka jing ia ke jong uplay namar babun sien ngi ong ba ka dei ka ya jing ia bat ba uplay ba dap de ke jing bat ke jing isen a tin ringan ong yuvi kadam long kom tabi jemle shilenter ngi pek de ka jing hikai ke tin jemle kadam long shilenter kom ta Ublay shisha ubangingi syakri udon hakiliang baro. Kaktian kebangan ai shifi gani ko por ke taong la adong banduai yakini ki brio. Ublay sya bengin duai yakini ki laintili ki benta kebangan yo I ngan pen fi haga de por benta de kaktian go jutrai. La adong presha bengin duai yakini ki brio. Ngide ban sengutu hagi kon ke jong ublay ngan stang daga de kentien haga de go por benta ya ka jing duai ngila tip ya ka kum ka jing ya keren mark mat bat ublay bat ngila tip ro ya ka jing duai kum ka ta ka ka bat don bor ubriu uba duai udi ubriu uba don ka bor ka briu ka duai ka de ka briu ka don ka bor ka ba kraw ka iktier ka ba kenja blay Bat ya ka jing duai paralog hi kalong ka badon kam hadu kata-kata baka bible ka hikai yanga badifiki kon ge jong blay dapitip ba uparlok sabi upang laniki bahaying ge besar ki pang ki sitom laniki mat igi jing iki nu ge jing kenu jing sem ni ju duai ye kata bat pi ju duai ye kata bat ba ublay un pen kya iki bat ba ublay un pelai iki Nabar baka Bible ka ba hang ni pidapit na ka shuti ka ju Jacob ka lanong ka ba san ka di khot ka ba khat ri ko to pin ya duai para lok hi to nga na puli pi ka ni gaktian ka ju play ka ba ai min sim shisha ya ka gm ka jangi ba ka long ka ba don bor shisha ka ba ongkom ne to ya plano para lok hi ya la ka jing palat
batu ya duai na ka benta paralog hi ba en dup pen khia yefi na ka jingker 4 minot ubahok kala shibun ka jing ya duai paralog hi kalong ka badon kam bat ka baduai na mata uba pang misitam kalong ka badon kam ngingi ju duai bagi ba pang misitam ngingi ju kerpat na ngani gajaka ya kitu ki badon kam ya kanugo no ki jing dot kam hai ka jim jiki bat bagi da yo isisha ba u play u jubam ba u play yo asngo ki ba pang ki yo khya ki ba duk ki yo mat jingger ku ki ba sha pe sha khom ki yo i ka jing plat bat ki no ki jing ki yo ya ka jing pen khya mana utrai ti henry nga kwa ban ong ipi ka don ka way ka pop ka ba crown na ka bible ba ka bible ka lakhang persya ba ka la mana persya banginam day bantuai ya ulani ka bale ya kata ka pop tongan pun ipi daga ketian ka jung utrai ya kan ni ka jing maham ka ba crown na ka ketian jung blai apostol Yohanes ulam maham ting banginam day bangin duai ya uta lene kata bale ya kan ikupom nakashiti ka baningkong ka jang apostol Yohanes kalanong ka basan ka dekhot ka bakat riu hadu ka bakat nyo ngan puli gini gitien ka jung trai ka bong kom ni singam lada unu uyo i ya lau para benget ba udale ya ka pop om syaka banyam un pan ti ublay un ai hu ya ka jingem ya kitaken ke bale pop om syaka banyam don ke pop syaka banyam syapang katangam ong ba un kerpan ka bom hok barok kalong ke pop bat don ke pop om syaka banyam POE gani ke ketien ke cutrai ngakwa man keren ni gani wat nom duai ya ulani ke briu ke balahap haga ni ke pop namar ka long ke jing ijli hakmat jeng uplay bat ba uplay unom yo sngau lada pi duai ya ulani ka briu balale ya gani ke pop ke bayap haka jing shisha ke pop ke dai baro syaka jing jot hi baro ke wei pa ke pop lang ka berit ka bakrau ka pop ti ka dehi ka pop kom bagai ang ne ka kitien lada ka pop ke sudang sa ka por ka bapidkot mesim penam yo lut lek rung peneng ka pop barok ka long bet syaka banyam ti henry lada ula ni kabriu ule ya ka no ka pop usno tho ba ula bakla ba le ka ka pop u kala ka bamot u pai no show play plana ka pop baro u ya sok na ba play on yo ya ka jing ma bat on yo ya ka jing em bom jikut ti henry ya ka ni ka pop kabayap ba Yohanes u mention ba ukran hangni ya kata ka pop kabayap lada u kala bamot lani lada ule kum nuro nginom la henry lada ule ya kata ka pop ke bayap an omla ban kerpat mano ya kata ka jaj pop batip yulisi satang uta utraihi lada unwan pai shoblay daga jingkela ka bamut ke batikana yulisi ublay undang mam ya kata ka ba ulale utau bureu lani kata ka bureu tinrei lada manu uparlok lani upastor lani manu menuru un omla su ba on kerpat ya kata ka jaj pop ka ba ulale lani kalale pek ngakwa man pedi pika kata ka jaj pop ba on dan jing map su ya ka kata ka pop ka ba ublei un pedeng su lada duai ka kata ka pop ka ba long su ban duai ngakwa ban pen ya kata kidon lai teli ki pop hangni kiba uyo ane suang wat nam duai lada ule ya kanu ke pop kabom dei kata ke pop syaka banyam lada pikir pat mapi ukpa lada ka kemi lada ki men ki para lada ki syakri ki jang ublei on yo sngo bat ublei on pen im ya uta ni ya kata ti henry lada ulale ya kata ke pop kabayam lada manu bakerpat ublay onom yo snusho tika kata ke pop ke bakat kata ka ba ublay yo snusho lada don bakerpat lada don baduai akwa man pen ifi haga nego pon ba matagi kon ke jang ublay
kaban ningkong kani ka pop kabayap kata ka pop ka ba ublay rom yo snowshoe la da pikir pat la da pidwai kabot ki dwai ki wei kan su tho e kan ni la da pidwai kata ka ba ningkong kani ka pop hang ni ka kren ye ka da ka pop jang ka jing pai di no ne ka jing uno ubreo la ne ka breo ka bala pai di no na ka jing ka Bible ka la kren shai tang shi jaka hang ni na ka shiti ka jong Yohanes Henry Sheki Weiro ka kren ye kata ubala pai din na ka jing la ne ka ta ka bala pai din na ka jing en la shu ban penbahapan ya u leniaka pinpe u Paul Ukraine shu naga shiti ke ju apostol Paul shakinong Hebrew kala nong ke ban rio ka record ke ba sao hadu ke ban rio ngan puli phi ke naga ketien ke ba u Paul Ukraine hang ni bagi nget kan long ke jing kerku bar ke jing mentoi pet ya u tau rio le naga daga rio bala phaidin no naga jinget en la shu ban penbahapan to namana sepang kita ya ke bala pensyai sisien bat bala yo mat ye ke jing ai baken jabaneng bat bala penlong kinong yo benta nong ben sebekut bat bala yo mat ye ke ketien babha ublei bat ye ki bor ka perthei ka ban sawan bat hadien kata habakila hapno kalong ka bomla ban pentamai pat eki syaka jingkela ka bamut habala sa nar penapat dakihi ya ukun ublei bat la penle rain persya ya upal wang ya kita kibala yo mat ye ka jing ai na ublei shisin kila yo mat ro yung men semakut kila emro ke jing ban syakri shirham yo blay ti Henry lada kila kenjat persya lada kila kentat persya lada kila beng persya ye kata ka ke bakila yokman kalong ke bomla syu ba en pentmai pat ya uta ubreu lani ba en enom yo syu ya kada ke jing map kat kom ke ketien ke jutrai enam la syu ban pentmai lani ban penbapat ya uta lani kata ka balaken riak no na ke jingai syubo pila syakri yo blai pila pediang yo jitu ko munong pediem na ke jing pila yo mat ro ke jing ai ka bakan jam siam pila duai ro ke diliet leni pila le shibun ki ek da ke jing ai ke jong Jesus Christ khadlo pilen no yo Jesus Christ pi pai no Jesus Christ pilet no shaka perthei pile no ek ke jong ka perthei pi stang ban syakri no ye ki wei pat ki blai like no Jesus Christ ka Bible ka yethu engi ba uta ubril ni kata ka berukin nam yo mat shu ye ke jing penthamai enam la shu ban penthamai kabon ulahap no na ke jing ula ken ria no na ke jingit kani ngakwa ban ong ibi ki kon ke jango play ban pin ngau tu bahaya ka dei yang unile ne kani ke briu uyo anis ong pinam dei ban kerpat lada pi kerpat ma pi lada pi duai ma piru ya ubakom uta ubala hap no na ke jingit ka ba ba en yo map lani en yo pentamai pat bat ba ublei unom yo ngau shu ka ba kai kata ke pop ke bayap ke ba ublei la shu ba en map lani ban yo snow haba kerpat lani ha ba duai manu kebar kadai ke pop ba keren ben ya umen siem bekut kani ke pop keren ben ya umen siem bekut kani ke pop ke ba syir kai ba kat kom ke jing batai u Jesus Christ na ka gospel ke jo Matius kala nong ke ba khat a record ke ba lai pu ar kapop keren ben yang bersama kuat kadai kapop ke ba omdan jingmap ba ke Bible hi ke keren an omdan jingmap syu yo utan ni kata ke briu ni ubar keren ben yo bersama kuat la kalong haga ni ke kendau la ni haga daga ban sawanro an omdan jingmap syu yo utan ni kata ke briu ti uya anes ukren ya kata ke pop u briu la ni ke briu ubala keren ben yo bersama kuat lada piduai lada pipa duai pipa kerpat ublei wong on amdan jing mapshu ngam tip shu ya kani
lada utahi utrai ubalah keren bain lada uwan pai da ka jingkala bamut ka bashisha unda yam ulala lanyar unda syajet tikana yudesti ublay udang map yuta henry lada kisu ya kerpat kiwe kisu ya duai kiwe en omla shu ya uta ubalah keren bain ya umensi makoi POE bau jisu ang lada pikren bain ya ukun dangla aban map ya ukpa ukun unyak sai ti henry la da pikran ben yo men se ma ko en omla ban map la kalong ye ka ba menta neni kata ka ban sawan ngalapen i fi gani kum kino kita ge ba kran ben yo men se ma ko pin sa pe ba pin sa wat la da pempat yo sngaw ge ni ge jing hikai kum no en kran ben yo men se ma ko kum kino sawat hagani ge channel ge jangi ka pop ka ba kraw tam ka di ka pop ka ba grand ben yung mensi bukhot ka ta ka di ka kerteng pin sawat bat pin sayo i hang tu tingan om da batai menta kum kinu kita ke ba grand ben yung mensi bukhot nyamar ngala dap grand ye kani pin sawat ha ga ni ka channel ka jangi ya kata bat pin shai kum kinu kita ke ba grand ben yung mensi bukhot tiga nong na yupi uyane su ong wat num duai shu ya utau breu ni ga daga breu kabalangat ha ga ni ga pop keren ben yang mensi bekoi namar leda pila keren ben yang mensi bekoi kadam dan jumut dengan kerpat menganang ni ladangan duai menganang ni ti kabaimil ka lakhang persya ba pin duai ye gani nyamar boleh onom yo asngu shu to kabalai pat kaba uyane suong wat nam duai yang utana di kata kabale ye kata ka pop kabayap ke kata kabalai kadai kaba kenria no na kababut ya uplay lani ye ka ktien ke jang uplay ubreu lani ka breu kabala kenria no na kababut ya uplay na kabashakri ya uplay nganong ipi uplay uang syai kumni naka kitab jangu Jeremiah kalanong gaba kitab jangu Jeremiah kalanong gaba henyo ga khot ga bakhat riu hadu ga bakhat prangan puli fi ga ne ga tian ga jangu trai ga ba snau ma bat ga ba snau sharkai shisha bat pinyo snau ne ga tian ga jangu trai tongan puli fi ga bongkum ni namar kata mewat kerpat namar kata me to wat duai naka benta uni upai lang lamne wat penjam ya ka jing perta lane ka jing duai naka benta jangki lamne wat penlang ka jing ya sat hanga naba ngan om ngap yame memyo i ayu bakile haki shnong juda bat aki lenti shnong ke Jerusalem ki kena ki ya lompreu bat ukpa ki ya sluding bat ki kente ki ya teliat kpu im ban shet kpu ya usiem beneng bat ban thang ke jing aingo di ye ki wei pat ki blei kenang bakin pankwa yanga ban bitar kani gede ketien ke banau blei uplay wang yo Jeremiah wat num duai ya kita ki breu ya kita ki paitlang ki balale kat ya kan ke pop ki bala paino na uplay wang lada mikerpat ru nganam yo asngau kebut lada me duai na bentau uru na nikah ubalale kat yang ke pop jing ijeli uplay wang wat num duai shu ingini ki breu lada me penlang ke jing kerpat ke jing yam nganam yo asngau ublay wang hato memtiap kini ki breu kila landat no ye ka ktien ke janga ong ublay kila le komno kila ai jing kinyano hai ki vei pat ki blay om sha une u blay ba em Jehovah kila le no shiki wei pat ki blay lom blay wa shiki wei pat ke jinget ngan ong ipi ye wakat uta ublay sha shu banduai pi ong hang ni ba ki lapan kwa yanga ban bitar ke Bible kam sha ingi bangin duai yakini kata ga di kejingi kai ke ketian ga jomutrai bat ba onom yo asngau shu
cái sóng sa utu utrai là để cái tu cái trai là để cái ngâu thô bằng là lệ baman shisha yo utrai but minta nga ngâu thô bằng cái này cái pop cái là ban khai cái chừng chừng but minta ngan cái là cái một phai nọ sebeli kang duai nọ sebeli yule se ubli undang ngâu undang map yo uta là ni kata cái balik kat cái cái pop cái bayap PE ke ba mani beli tau ki ngat akan di pop ke bayam. PE ke ba keren ba yung besi ba kot ki ngat akan di pop ke bayam. POE ke di ki beri ke ba pai din nok na ga jinget. No Jesus Christ ki ngat akan di pop ke bayam. Na mar kata ki kon go jableng ga kwa manong pi ke di pot pi don kam ban sku thu ba ya ga di ga jingsi sha na ga ktien ga jung trai. Di na ga ni ga daw ka Bible ka la adong ba la mana banginam dei ban duai. Bat ba ala dangingi duai ro kasa ka jing duai Henry ublei on om yo sngosho ngilamat bun sien ye kata hakaba ulan ke breu kile e ka nugo pop ke balalong persha kilangat haga de ki jat pop barabor la duai ka mensim ke yathu bet bo ublei on om yo sngo ublei on om yo sngo ini ke jing duai ka jerem le no e pen ban na margata kan khamha shibon ban ong yu tu ubriu to pin kala bamot to pinwat ya ka khamat ke jemblei dala dehi lada u lanika ki kala ke bamot ki pai shoblei takaching duwai tikena takaching plalut ya ke pop baro ti hadian kata ki lada panmap no blei ki sawan ban plalang gi brei gi jemblei ka basuk Henry ban shu ya duwai lendat lendang ngan ong ipi kalong ke bomla ya uta la dikata ka breu ki balale ya kata ke pop ke bayam Koki kon jabri namar kata ngadong ipi wat num shim kabu ya ka jing ai a jong ublay wat num shim kabu ya ka jing e jong ublay namar ngan ong ipi don bon ki bri ke ba shim kabu ki ong ka ya jing ai a ngin le kat pamon ngin sadapan mapan mat ngan ong ipi kata kadam dei kumta kadam long silenter kumta kan don ke por ka ba ublay ungia de na gade kadang ong ipi kala ka bamot syakri bha yo blei le bha karukom syakri yo blei penyo mat i gajing khia penyo mat i gajing suk ha gajing em gajing pi kane ka de ka khubor ka ktien gajing blei plen kar khu i gajing mujpi hang no pidon pio sngaw i ka de ka ktien gajing blei nganget ka de ka ktien gajing trai kan ai me siam yu pi ba phinam dei ban le kai phinam dei ban le kai ban shim ka bu yu blei ngin dei ban bat scam yang scam ban syakri yu blei bat scam ye ka jinget i eutrai da sumar om dei ban keren ban beng yo mun se ba khoi leni ki breu jom le ke ba yo jing pen sle wat nam beng ke jing beng ye ki breu jom blei pingat ha ka ne ka pop ka ba keren beng yo mun se ma khoi jom blei Naman ubriu jongblei unomla banle daladehi lamda day bo mensimba khut jongblei open shadbor blei on kerku ye ka jingem ga jongpi hangno pidon pio sngon ga ktin jongblei ken mau ban sherlem shakiwe bekiwir ken yo tip ye ka ni ga jingsha bekedam day ban ye le kai ye ka jingem blei on kerku ipi gin si shampat ha go we pat ga kubon pu blei shibon amen